Yok sendon ka Alnasrr u Cristiano Ronaldo iaka kabu ka baklan pha ban shimti yaka bor haka Saudi Pro League but wanphai biang ki jing ialehkai haki league bapher but nakaliong bapher u wanphai biang sya ka training but ka Madrid haka bala kmilti bo kilen Mbappe ula abni shimenta haka second league jong ka Champion League Handrai haka jing ialehkai La Liga shibit menta kamit Persya ya ke Elche ukilen Mbappe unampat la ban yishim benta haka Porsche beje steng-stengnya bat hoy prolog balai baka Alnasrr ka wanphai ya ke kabu ka bakhlain ban shimti ya ke bor hak Saudi Pro League namar hadin baka Al Ali kalisya pelim haka Al Gadasia lang balai la arko bat kumjuru ka Al Hilal kapen i ya kedak ka Batalot ban job ia ki jing ialehkai da ka badon haka kerdan ka balai kumta ka Alnasrr la da kala ban job shibit menta kamit ia ka jing ialehkai jongka Persya ik Al Khalid aka porkat arsh steng senya kamut baka Alnasrr u Cristiano Ronaldo kadon shisha ia kalat ban shimti ia ka bor ha ka Saudi Pro League kata da ka bakan la ban tam point shibun haka mi ikin point bat bu Iohlad haka kerdan ka bakhlain pha haka jing kun bandra ia ka namladu haka Saudi Pro League Handrai haka ne ka jing ialehkai Cristiano Ronaldo unampat la ban yishimenta namar ba udon ka hamstring injury bat habangi phai pat na ka La Liga kadang de ka Barcelona hi ke bedang bat hakli du jong kami kin point bat ia ka jing ialehkai jongka ka Barcelona kan sai ialehkai la syai ka singi haka porman mit prasau pusan PM haka bau lamin yamaru ula ban ialehkai hakte ka jing ialehkai kad bana Premier League karek Arsenal ka bedang la ban bat hakli du ka make point bat ka Inter Miami jong Lionel Messi ru kan sai ialehkai MLS la syai ka singi haka por san baje man step